seng UDP, Ri Bhoi District Youth Wing, ngi wan hangne hapoh ka social media, hapoh media ban ai jingtip ne ban khot ban wer ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka dong Ri Bhoi baroh kawei. Ba ngi don ïa kane kawei ka program ba ngi mut ban pynlong ha ka 10 tarik jong une u bnai, kata la shi sngi, ha ka sngi Friday. Ka program ba ngi mut ban pynlong ka dei ka awareness program ba ngi pyrshah ïa ka jingkyrni lane ïa ka jingdih drugs hapoh ka dong ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi baroh kawei. Bad kumjuh ruh ha kajuh kane ka sngi kan don ka friendly match football kaba na ka liang ka party, UDP Youth Wing ba collaborate lang bad ka State Youth Wing ka jong ngi ba kin wan ban ïalehkai ha katei ka sngi pyrshah ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Nongpoh area jong ngi hangne. Bad kane ka football kaba ngi mut ban pynlong ka dei kawei ka jingthmu ba ngi mut ban ïalap bad kham kyntiew i khun samla jong ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad ka jingthmu jong kane kam dei tang hapoh Ri Bhoi, na ka liang ka State Youth Wing jong ngi ngi pynlong ïa kane ka football ha man la ki district. Bad ngi ju pynlong ruh ha Shillong man ka por. Mynta ka daw ngi wan hangne hapoh Ri Bhoi mynta na ka liang jong ki nongïalam jong ngi kiba khmat duh ban pynlong ïa kane ka football tournament. Da ki MLA jong ngi kiba ju ïeng ha dorbar thaw aiñ, mynta pat ki wan hangne ha Nongpoh ban pyni ki sap jong ki ban ïaleh football. Bad ha kajuh ka por ngi sa wan pyntip hangne ïa phi ki khun samla baroh ba ha katei ka sngi uwei na i khlur ïalehkai football uba don lang bad ngi, u ex MLA, i Sir Eugeneson Lyngdoh, un wan ban ïaleh football ha kane ka sngi. Te ngi sa ban khot ban wer ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ jong ka Ri Bhoi jong ngi bad khamtam ïa ki na Nongpoh area ban wan ha katei ka sngi ban sakhi ban peit ïa ka sap jong ki MLA jong ngi, naduh u President jong ka Youth Wing jong ngi, i Sir Kyrmen Shylla, u Minister ban lehkai football, ki MLA kiba la rangbah kin wan ban lehkai football. Bad ym dei tang kata, wat u local MLA jong ngi na Nongpoh, i Bah Melal ruh in don ha katei ka sngi ban ïalehkai football lang. Te wan ban sakhi bad ba ka dei ka jingfootball kum ong mynne ka dei jingïaleh pyrshah ryngkat bad ki Synjuk ki Rangbah Shnong jong Nongpoh area. Te phin sa ïohi ïa kaei ka sap jong ki rangbah shnong ïaleh se, phi sngewphla de ka sngi ba balei ka Ri Bhoi jong ngi ka leh kane, ka party UDP ka leh. Namar ka don ka jingkitkhlieh ïa kane ka juk kaba kynrei jong ka jingsniew bad ka juk kynrei jong une u drugs ha kane ka juk kaba mynta. Te ngi khot ngi wer ïa phi sa shisien ïa baroh ki longkmie ki longpa, ki riew rangbah jong ka dong ka thaiñ ngi baroh kawei ban ïashim bynta bad ban ïadon bynta lang khamtam ha katei ka sngi ba ka don ka awareness program ba ngi mut ban pynlong ïa ki khun samla jong ngi hangne, ba ngin ai ka jinghikai ïa ki ba kaei ka jingsniew bad kaei kaba ngi wanrah ban pynsniew ki maw sahlang lyngba jong une u drugs naduh ka por 1 baje janmiet. Khublei shibun.